Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro gini gilong ki khubor bam takasni. Hadin kajing yo pliang shibun ki jing keno nagi pat ba bala sha luti ha arngut ki briu ki basyong ha kawe ka skuti le saudong bat klem itu kerteng. Ka kinhun kerpang na lat umkra police station bala lamkman da ka officer in charge inspector Lili Nongklau ringkat kajingyarap junggi patba badan mensimbha kila yo ban kem yikini ki arngut hanihu Nongrim Hills. Kila syakban ha kapor kumba prashipau janmit haba kidang persang ban luti ya we upatba bat syokru ya u da ka screwdriver ha kamet hakman. Kibriu kibla syakem ki kentum ukit bok thaba arp nyosnem ubasyong ha gofling bat u Melvin Thongwang arpo arsnem ubasyong halum syam. Kini ki arngut kide ki bajule iki kampentri mensha artli ki kes ladep register persha iki halaj umkra police station ha kini kesnem. Kawe ka jingjia ha ka shpotrik uyayong arhajar arpsan ha ka por kumba prashiteng janmit hajan Bauri mansion ha ka bala syura pisa hadu khat khandai hajar tingka ka weipat ka jia ha ka laitrik ujiliu hajar arpsan ha ka por kumba nyo baji janmit hajan Nagaland house ha ka balara pisa san hajar tingka. Kajing token kalalap ru bagini kibriu kila bandon kti hasibun ki weipat ki kamluti ya ki pat ba ndre ki babun kem shimlawan pentip shiki bor pulin. Kawai part kajing tip kabami syai kalong ba Melvin Tongwa ula syakem mensyaru ha kani kesnem na benta ka kamluti hatan polo da ki pulin na pasture beat house. Ki bor pulit ki kentu ya ki pat ba ki basyakta hakum kini ki kam bakin wan syakmat ban ai saki bat pensisha na ka benta ban pelong ya ka an ka hukum ka baklan.